utray ng palayakin baru. Haleluya. Amen. Sisanya mga nagapurtay kepada kijing kepada kijing so kepada nabarkat. Teng isu babaling ni kung gikunjung bring yali ma kijing oh kaktin jong Blei ka ki bahak ki sipun kijing janjar. Hidray utray mga palayakin baru. Hallelujah. Tangin na kijing topic macam sumpan kita. Ini kan no pasti. Oh nyanyi may utray. Hallelujah. Ini menyeruai Tuhan kapon. Nama bagian di parlor ini di bawah English Khasi. Ini yang lain yang makasih makareng. Hallelujah. Tuhan ini Tuhan mau kita Indonesia. Tempat benar yang kita jumpa. Hallelujah. Declaring the word of the Lord. These are the days of Elijah, declaring the word of the Lord. And these are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And though these are days of great trials, of famine and darkness and sword, still we are the voice in the desert, crying, prepare ye the way of the Lord. Behold, he comes, riding on clouds, shining like the sun, and the trumpet call, lift your voice, it's the year of Jubilee, out of Zion's hill salvation comes. These are the days of Ezekiel. And these are the days of Ezekiel, the dry bones becoming as flesh. And these are the days of your servant David, rebuilding the temple of praise. Oh, these are the days of the harvest, for the fields are as white as your word. And we are the laborers in your vineyard, declaring the way of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice, it's the year of Jubilee, out of Zion's hill salvation comes. Oh, he comes, riding on clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice, it's the year of Jubilee, out of Zion's hill salvation comes. Hallelujah.
trong Jubilee. Na lông Zion chính bên em là one. Kine isi ut Ezekiel, kisheng layak empa. Kine kisni shakri chong me ude, ten mai temple jing yaron. Kine kisni chong ka jing on, lengkala berle gong plato. Long kinong tre ha priso, chong me benaya katien chong dry. Akmi uwan hagilo, ten shan kong kasi, jing sawa tu roi ra la sur, step trong Jubilee. Na lông Zion jing ben lawa. Akmi uwan hagilo, ten shan kong kasi, jing sawa tu roi ra la sur, step trong Jubilee. Na lông Zion jing ben lawa. Yes. Blei Jehovah. Yes. Blei Makro. Blei Mananboy. Amen. Hallelujah. Amdan Blei. Amdan Leikum Jehovah. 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 Uwan hagilo, ten shan kong kasi, jing sawa tu roi ra la sur, step trong Jubilee. Na lông Zion jing ben em lawa. Yes, hallelujah. There's no God like Jehovah. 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 There's no God. Behold, He comes, riding on the clouds, shining like the sun. And the trumpet blow, lift your voice. It's the year of Jubilee. Out of Zion's hill, salvation comes. There's no God like Jehovah. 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 I'm done like Jehovah. I'm done like Jehovah. I'm done like Jehovah.
Ông đấng lễ công Jehovah, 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 ông đấng lễ. We do one, one hai kilo, chính sách công Khasi, chính sao hoa thu rồi ra là rồi, nên trong Jubilee, na long sẽ yon chính về đến là hoa. Even crow, you're gonna come a cool and Jong go try. Yes, Lord. You want honey, man, let man go try. But let me make a chin chop go Jong me. But let me make a chin penem, go mama penem, and you go try. Hallelujah. Jesus, we celebrate. Amen. Hallelujah. Jesus, we celebrate. Jesus, we celebrate your victory. Jesus, we revel in your love. Jesus, Hallelujah. we rejoice you set us free. Jesus, your death has brought us life. Jesus, we celebrate your victory. Jesus, we revel in your love. Jesus, we rejoice to set us free. Jesus, your death has brought us life. Now marching like Lord, Christa yap yap Blei. Bang in your light na lane core, na chain kom rao yang ni. Men tang ilek men, ha ching chop chong me. Ching ye, ha don ut kaya shwe. Jesus, ilek men ha ching chop chong me. Jesus, let men ha ching chong me. Jesus, me love the light no yang in. Jesus, me yap para you men simbako, the light Lord na ching king. Makalenti siya ugape, nag-islor iwana dyan. Haching ang changli, sige baroki dyan. Sige, hadonut kaya siya. Jesus, ilek men haching chop changli. Jesus, ilek men haching ichangli. Jesus, me love the light Lord yang in. Jesus, me yapanay it was for freedom that Christ has set us free. No longer to be subject to the yoke of slavery. So we're rejoicing in God's victory. Our hearts responding to His love. Jesus, we celebrate your victory. Jesus, we revel in your love. Jesus, we rejoice you set us free. Jesus, your death has brought us life. His Spirit in us releases us from fear. And the way to Him is open. With boldness we draw near.
Mayan melangu Blei bakrang ko. Bun sin yim lamangin perkat ko try ka jingit ka Jong mi yang Blei. Yes, Lord. Hine ka dono jingi ka rapra jing sngawu emi ko papa me jid ngi bengin nong ki kun ki Jong mi ko try. Yes, Lord. Me sius pa emi ko try. Hallelujah. Meron na preng Jong ko try ka ni ka na paisi. Yes, Jesus. Yuan man dem si. We come to bow down before Yuan you, man Lord. mani emi ko try. We want to worship you, Lord. Yuan man ay shimi ka badai ka Jong mi. We come to give you what is yours, Lord. Hallelujah. Yo ka purom ka jing ro ko try. Glory and honor to you, Lord Jesus. You're awesome in this place, oh God. And as I come into your presence, past the gates of praise, into your sanctuary, till we're standing face to face. I look upon your countenance, I see the glory of your grace. I can only bow down and say, you are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. Sa jing ng Jong Ming awan, bat ki jing yaro. Sa jing ng bago Jong Ming, bat ban yeng akma Jong Ming. Nagmiatur papril Jong Ming, ngayon ijing ay Jong Ming. Ngadem hakma Jong Ming, ngarwa. They don't have them Jong I try, but they don't have them Jong I abakopa. Uban kaiban yo yaro, shami jingim ni ay. They don't have them Jong I try, but Sa jing don Jong Ming awan, bat ki jing yaro. Sa jing don baku Jong Ming, bat ban yeng hakma Jong Ming. Nagmiadur April Jong Ming, ngayon ijing ay Jong Ming. Ngadem hakma Jong Ming, ngarwan. They don't have them Jong I try, but bravo. They don't have them Jong I habakopa. Uban kaiban yo yaro, shami jingim ni ay. They don't have them Jong I try, but bravo. As
as I come into your presence, past the gates of praise, into your sanctuary, till we're standing face to face. I look upon your countenance, I see the glory of your grace. I can only bow down and say, you are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. Hallelujah. Amen. Akan nga po ng akwa penpiang subay. Paradyo nga ibok. Bakat tu kan ni paradyo nga. Nga piang subay kin subapan wan. Bale iyo mo piang subay. Henry kan ni kawi ka don po don lo nga. Ngam kelet ka ibu Blei le ang si im nga. Kumnu Blei ku ta ya. Kumnu Blei pelat ya. Kumnu Blei pendiem ni ka ben sim nga. Pat kumnu Blei pelon nga kumni. Nakatakan daw nga kwa ban rai kan ni ka jing rai. Ka jing rai. Ka bangilang yan nang mapia set pian nang. Nginer wai lang, nginer wai lang, nginer wai. Pi ki bala sakta Blei pi. Ki ba Blei lakta jing im pi. Pi ba ka we ka siu Blei la pendiem ni pi. Pi ba ka we ka siu la pelat ni pi. Cha te sa ko ma ka di ka pertai ke jok sultan. Kaniru ka digit jing rai, ngakan tulang to nginer wai lang, pinang ka digit jing rai, nginang lang ka digit jing rai, nginer wai lang. Lapila bini yang lang ka digit por, tong di yang lang ka digit por, hallelujah. Tong inum ni pet tane ka por, maka digit ka por ka jong utrai, bu Blei dan pen jong itu men sim ko ju, hallelujah. How you touch my life, oh Lord. How you change my life, oh Lord. I simply want to say, I love you. I love you, Lord. I simply want to say I love you. I simply want to say I love you. Simply wants to say I simply want I adore you. to say I adore you. I adore you. And I want to lift your name. And I want to lift your name Even higher. even high. Try me touching in Jong.เป็นกะลาชิงลองจง เป็นกะลาจิงลองจองกะกว่าน้องละอีกะกว่าบ้านน้องงาอียาเมอาตรา Kapwa kong may iyabi at roy. กะกว่าบ้านน้องงาอียาเม Shumanim.
try Yesu. Hallelujah. Ku Blei sibon ki para sunga ku Blei sibon. Blei kud ku ipi. Tinggal ngoyo Blei naman ta kini kapor ki dan kayeng ki sunga try. Asungo Blei te apostle ba ay nga kini kalat banyo banya sam nagaktin jong Blei. Ku Blei sibon apostle ku Blei sibon ni pig baduay mta jonga. Ku Blei sibon ni lok dre kon jonga baduay mta jonga. Kapor ki stat na itong ong tu kini mepek kapor mar. Ngakwa ban kren kani ka kubor kaba amde itang naman ta jong kiwi. Ni kani kubor ka de ka jonga ningkong ningkong. Baka ni kasi ban kren kani ngakwa kalis baka ni jeng kali. Kadungod ki beset pendap hau kraba pay. Kadungod beset pendap hau kiu piang ubape. Lani ka dabor ka bape. Kadungod set don bale amta pi pendap hau kiu ubape ukra ubape lani ka dabor bape kadungod. Ya don na beset le amta. Ngam yu ini stay seneng ro. Dan le. Ngapat de ngaset te hau kiu bape. Ngang set te hukra bape, ngang set te hakadabor bape. Hilap lingo balay. Ka kadigak tin song Blei. Bangate hanu unum set tang haulan na haka. Namar kadigak tin kabau try ay ang hakam day. Tang na ta jonga kadin ta jongpi bakam day ta jongpi but people pin rai ka pin ice kiwe na ta pin long iba pay baka tagak tin kan yo mi na po jongpi ban tot bat kiwe begitu kiwe begitu tot kiwe kumtas hado butrai jisun wan ngit penjur kan ni ngam kwa baka tin jong Blei ho ka pay na nga kan tot kay hakendo ngakwa baka tin jong Blei kan pay ho nga pay kan tuod nga henday kan ha pade hakikiw kiba kumjui naki pade kan pay naki kan tuod kiwe. For the knowledge of the word of God shall fill the earth as the waters cover the sea. Kan ja kumnu kata kan ja kata ti ka jiktip yu Blei kan tap lup ka patay kumbi ki tap ka duraw dan tak uway na argot kiba kren ka tinjong Blei. Tanggap tu kaningon. Kanung lapan long. Nakatadaw. Nga kren sa pikikiw bape. Ba na pikan pay kan tut. Kan slay. Mo kan la. Slay na pipa na katut sa kiway. But kung takan yat. Yan yaktin sa Blei. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kanu bingile ang tayo ladi. Ngida leba. Kanu beday. Bat kapulit ang ngida leba. Ngida krekot ba. Beligin pas ba. Naman ngitip kaktin. Pinlong kaklim katulong tanghalor ang Hapoh. Kanung kam ngitre kapaya day bat kani kalo badai kani kajim ne kanung ile namenta kamensim jongi kanung ile namenta kamensim jonga kanung ile namenta kamensim jonga kanung ile namenta kanung ile namenta kamensim jongi pade kanung ile te kamensim ba utrai la penem kat nung ile nakatado kadi kasi ko ang kren kani ka kubor yaladi ngo gepi yaladi ba ding lang hatu ka ding ka jong Blei kadang me kadang hem na kadang me ne ma ka do no jonga ba do no jongi hatu kadang hem kadang me ne kadi kasi ngin yit kala dingin pet la dia hatu ka taga ding ka jong man simba khot kadang hem kadang ing kadang plu bat ka klang nangis kiwi. Ngayon Blei menem step abang adon hani hakajing sing English service ngadamat sa kajing kerku senupi don sakri jong Blei Eliezer ku Blei sibot nakatadang laong lupay ingan hapan mention kadi marka AB kren mene kadon dia day ay mga kren menta Blei ikren sa pangka presence jong Blei bangahangin nga kren sa pang kading mensim ko Blei bangun ka presence ka jong Blei hakitu kinong kendong kibrang tang dagat paiding kile kumno habaki set kitiu kile umno ngingilamat pigla lalu kitu kipor bladon hapodang tang dagat ding hatpe ngilamat di kwa ban set ile yu da kwa ban set ngihapan tapsu kiding kiding hap tap hapan me ba penhem don ka kaya yung to kadang sluding ni ya persat teng don ka por ngipik tu di baat akan ni waktu por ngi perkat yo imat di sluding dan at tu por hap sluding ka kading bakan me
happen me dekat tua dong seluding. Na mereka hap set jing set mentah, hap set jing set happen me. Dia kan ni kasi ko ban kren sangilang sapang ke ba wei banget u happen don. Haladi bat udon kampalat yaladi simet manga bat mangilang. It's about the spiritual fire. I don't want to talk about the natural fire, but the spiritual fire. Kading. Kapakin zaman sim, baka badon na po, Jong apa jampi. Nakaktin jong Blei. Matias nang bakat ar la dangi pet. Matias nang bakat ar kot Hapoh ko ong kumni sak. Pen ken ya ukha balakdor, lani pelip ya usai syarak badang meding. An ong biang, pen ken ya ukha balakdor, lani pelip ya usai syarak dang ubadang meding. Unya ne tad hadu baun pelong ya gajing le hok banjam. Blei dalile ru urung pelip no habapi bat ngangi dang don gajing rem Hapoh jangi. Blei urung pelip dalile. Blei unum dan Blei unum pelip ya kata. Kata Hapoh jangi Blei unum pelip dalile. Blei ukwaban penrem. Henry ai hangi gedong seluding. Bangin persat mangi. Kau berpersat, haki tu por, kau mengong mene persat tu por, kibang dan kita paiding kibersat kadang seluding kadang hanga, kadang happy begin persat, ya kading kau mensimo kau Hapoh jongi. Ngihap le kata, dai kiway pat, dai pastor jonga, dai kinong yalam jonga. Makikikran katin Blei hindi bahaban persat pa day mangahi, bahaban sliu kading day mangahi. Ngan hapan persat, ngan hapan sliu ya kading. Kajing dulo jongi, kading do Blei don bon kidaw. Ngin pek kendiat kan sot, ngin pek kendiat. Don ki basu dulo kading gum to kajang kading kensan namar balik. Jaka eke basu si, jaka eke kajing jaka ba. Umla syu bansya. Nakatara ngan let dia sang syu. Ngan syong ayin. Ngan syakriu Blei kat ni ro balik kajakum ni yang Katu kajing set rem, katu kading badan Hapoh de, kasu lip lah kalip no, nomor balik makajing jak basu si itu kata wanja, hakajing im jong ubanget lani kabanget. Don kiway pada kibasu suki pasuki, kasdang ban hiar. Kata kajing rem kading kasdang ban du'bor, hadu kadaja sundan. Bat kum tagi le kisdang le suki ki jong Blei. Mensuat ani hemba mensuat kloy ba ni suki da kita ki gija. Nah kadang hadu kat poi kaput hadu ba umla subani tu yu banget bat ubanget. Dai tu di banget hande da yang lang pada da let dawan lang da dang nunu ala la ikum ju du kum nu kum ta. Ngam kren ki we ngakren ala di. Kani kubong no ong biang epi kadai yang aru ban maham yang maham yang hilang bayo kalong kumta. Nak kadang aku bini pelang bat ngi kumnungi laban le ti ladangi don hang ni balong kumta kumnungi laban le ti ban penerhempat ban penmepat ya kata kading kabadan Hapoh jongi Kembajulong kalong kum ni. Begitu iski kibang isdang banihat butai. Kaski banengkong ni piang Yesu. Begitu iski babot. Tayo babot kibang. Oh katlu kajing kiban naya ong kajing kiban bamla ong kadap keselebet. Kai king badis pangtai wut. Hani suki pasuki kata wut pada kelas dang bandu no. Nah tarang kuah. Hagan yasi. Ban penilam nakaktin jom Blei ka bangang day benle. Ka bagi day benle ti. Ban yo biang ni kading. Ka bang day benle. Ka bagi day benle. Ku giba jom ta ku ki kun jom Blei ngakren yang ilang baro. Ngi ki sakri jom Blei dom day tang ki baget. Ni sakri jom Blei ngakren. Kading kubor yang ilang baro. Ka badan kami yang badan kami yang iban le kalong ningkong ngin ken mau. Ngi don kami yo. Remember our desperate need for God. Kenang gidon kampala diu Blei kajing im jagi. Klemba nginom la
ban le ngala ban krabur gin la ban im ka jing im ka ban penso bayu ka jing im ka ba kin jaman sim ka ba san ha jing long jing im kin jam sim ngi don kam ya ublei ngi don kam palat ken mau ikan ikawi kumno mensiwa bagi dang sedang ya butrai kumno kai baro ngidam ke khasi ngi duai namar bon ke ngi don kam kum kibriu nang tak ngidam ngi duai ngi jan be chu ha ke por baro agi tu ki por ke basdang ke jing ya lenti jangi bat utrai handai suki pa de kai kata kam dan shu hakit ki por ngit kan mau ngilong dependent how try hakam mensiam na mataka mensiam na mataka ni do ji na mataka jumut frat na mataka jingdon kam ji wat na mataka bisa tingkaru ngiso tu gi don kam don uwe na ka uwe kabriu ngalaban ong kelum bangit balak ban im klam ublei marka jing yap jing im ka dan ublei kajingnya puji ilmu kadang Blei. Nak kata ni don kam palat jauh. Kila banjakan ono jing im jing im tip te. Gide tu kibri mi dah ye. Nilai jing le stus ni kala banjam kai. Kanum jakam taya pi. Kanum jakam taya nga. Hanai ngakan mau kan dikawai ngitip bagi kum gihun ngim ju sulet kum tu klampat duai na ye ngim ju mi kum tu. Nada dan peleng jo pi kempat julek kum tang kentu. So bahas mi na yang duai. IT la di utrai duai. Ki kam jo pi utrai simti. Ki ek ba pi le utrai simti. Kanum jakan ko no pas jung dei pen septi. Kanum ja. Nak kata habang ipangin pet. Na eu Blei saying na eu Blei wan laming. Nak kata I'm glad how he touched my life, how he changed my life, how he brought me to this place. I will never forget. As long as I have breath to breathe. I'm glad. Kaya baro bangi ngilong menta. Kaya baro bangi ngidon menta. Kaya baro dahil namar ngidon niya u. Ngim suyo kam tu namar ngidon niya u. Nakataka daw niya u. Ngin kan mau kan ite nakipop ibakum no Blei la pelat yang ite. Ula sils pa ingin kipop bakum no. Nakasingin bakum no. Lari simet ngisusu, lari simet ngitip. Nakabakumno kaying bendi mo sayangi. Nakabakumno kapugti ahor ublay sayangi. Bangin po ya kaying jutray. Ladapim tip. Sa pangjonga, ngadun para jonga ni Pastor Dani Kelina i. Sa pangjonga, mo Pastor Kelina pi. Nakatakaw, kukikun Blei yala din o bari ngilang ni don kam palat. Desperate need for God. Hagajing imjoni. Ngim day ban ong ngim don kam syu kat ni labiang kat ni labiang kampat biang ong ngakwa ban ong kampat biang yangi. Hakamin sir kampat biang, hagajing im kampat biang, hamet kampat biang, haki eke barok kampat biang nomor dang bon ke eke ublei unle hagajing im jong piba jong akum ki kun jong Blei. Lando sa kita ba ong kat ni labiang try labiang kino. Tekata unum le syu. Kat gino ong trang dang don kam syu mi. Ram kam syu kata ka jik hem. Ram kam syu ka dig jobe. Ram kam syu bon ke hagajing im jong utrahi unle hagajing im jong piba jong. Utrai unle. Katawa don kam. Ngidon mau. Ngidon kam palat. Utrai. Oh, hindi tagatam di ngidon kam palat yuru. Henry, lar kelas dang ban hiar kading. Kelas dang ban long blem. Kelas dang ban du no. Tungin kan mau kan ikawiru. Ngidon mau. Bangis dang bang ban im ko tugajing im kabamen suangi ju im. Kajing im kabangi ju im mensua habangi dang sus dang ban pediang yu jisu hakado no jangi ngin ken ma kumno batang sla degapor melit jaseng umla apshu la kwa bet ban let saying jong strai tang nadika jaseng duai la poi shu kapor tang nadika no badei bat ke jong strai ngia be kata di jong long jangi hakit ki por hi namar lagim long kap tani suki kading kanang hiar hadu kanum don syu kwa syu sendon belit kayeng jong utrai
Henry ngiyo ina katin jong Blei, ngiyo ina katin jong Blei. Hebrew nginam ya pet tanam kapor. Hebrew lenong basi po. Kat arsa arsan unong to sa Hebrew uken tu banginam ino no jing selok lang kumbalong kumni hangni ngiyawan ayo yu Blei. Ngiyo man sim ni we ngiyo ka praise and worship ku Blei sibon gini para jong yang bialam praise and worship kalong ka jing ku si sayang kalong jing ku yang ilang ayo Blei ngi sense ngi so to ka jing don ka jong Blei begini ya lam ka jing ro jimani. Ngai ngut you Blei. Oh hallelujah hallelujah utrai upendon kam yaki. Kadai ha bangiawan lang ngiyok mahat kita ki ai. Kini banget. Hei hagit ke por ni uniu nong to ni kentu ki wan mi no ki dia selok lang. Amen. Ukwa begini wan lang baki wan lang kiram kan mau ki kam apostol ru. Ki kam apostol ru oh ki don lang be ki ro ki mani utrai ki duai ki selok kata ka de jing mlen jongki. Berkata ke dia banyai don. Kata ke dia don. Ngin im yang kata ke jing im ke bangi ju im mensua menbangi dan susdang ban pediang Yesus bat banyai batu. Go back to your own true self. Go back to your own true self. Let yang sakatu ke jing long basi cha jong pi when you first came to the Lord. When you first received Jesus Christ. Those first few weeks, those months and those years, go back to that lifestyle. Let biang sakatu ke jing long ke jing im. Amen. Kuman siong lo pandan Dei kadang hiat kan riban kio. Kanu ngapelut por utrai. Kanu ngapuli ke Bible. Kadang dei ban kam kio kan kadang hiat kisnam. Amen kata ke ka mga so nga dei ban le. Go back. Let pai biang sakatu ka jing long ka mga julong mensua. Bangam ju kwa bandu jing aseng. Oh ngam kwa bandu jing aseng tang ladi ke siu Blei taan ni ka kejap kam la syu ban yang haju la kwa ban marek ban poino sa ke yin jong utrai. Amen. Kan mau gitu ki por. Kan mau gitu por. Ani pat don ki tiap tempat don ki iru hendai ngiasat ngiakan ti ngiakmen tang ko we gitar la biang. Yakin ti ya syat nyak keben ni. Amen. Praise the Lord. Akan na apostol leh tu porte. Praise worship iwan back. I done back bat ni. Praise worship. Teng sak dom. Iwan kini do. Namar balik ke jing rem ke don ka ing ke ding jong Blei Hapoh do lut jong ina ta dom la sak. Mending kadang ong yuwe para jong praise worship tim ngabis ni ya pi. Ni sukwa ban wan ni ong one bed kin one bed sebab imde ilida ngamnut ban ong one bed ong mai namar bali namar ka dan ke iki Hapoh kapengki yang ite kapengki yang i bangi kwa ban don benta haki iki jong trai tapi haki pi bat dek bang don sur wat long ko bang amo pi ke bang don sur wat sukwa ban lek ta to kadi ke yeng jong trai ngilak ban yam ngilak ban ki ngilak ban ya mo tambah Dei pada out of control. Dikatakan kau kair mengihap melek ni. Dei jamngin kenal pergi don kam palat you Blei. Hari don kam ban im yang kata jing im ke bagi ju im mensua bagi sedang ban piang. Idang supediang Yesus sedang ban nihai padu. Ngihap belong kumta. Ngihap belek kata kum ki kon jo Blei. Ngim kwa banduk kading ke jo Blei na po jongi. Dei mangi ki ban ailat bakan long kumta. Don manum no bala ban le. Imei ipai la ban ong pikilet jaseng ni da pimman pinum le. Nei. Let's start gadan ke mo kadang ka conference ang ta dan ta le nei la da ngimbon nginum le. Nei dei da la di ke ta la di ngin ong ngan lit bet. Ngim dei bandu ke ji selok lang. Ngim dei bandu ji selok lang kum ki banget. Bangin wan ski hing jok utrai ai ngu you Blei bak kanum long kota hanrei ngin long bas mat bas ting ngin long bak men ha bangi wan ski jing selok lang ngin im nang tu jing im ka bangi ju im gitu ke por men chua. Amen. Ka jing IT jongi ka jing IT lut jongi shau trai ngin pe chu baderu ngaso kan ni ka we bang adon kam ngadai belek kalong bangan kelaba mudrute ngan kelaba mud namar balik namang la syak ka pop bahkan kejap yang kejap no kita jing i jong ayu Blei ngasak ka pop kham ya be ski ek bam dei jong Blei kham be ski ek jong ka partai kham be ski ek ban mentoy ala di sibet dei na pataka men siep pi ngaila ya kata jing long
Ngailat ka pop. Baka niyo kejap no nga kami ino nga don kam kata yo ublay pa dia kambu no sa din kata ka jinglong jo ubri jinglong jo ikibri habang ipek ala dia yeng de ngi ini ke jing kordu ke jing dunna ngan le kumno na kata daw ngi pedo si kita ki ke badai hakan ni ka perthai hendai ke jing jo ublay de suki pasuki la kejap no hendai jisu ang kumno uang kumno jisu. What shua ki marau blei baka hok jogu bat kidiki ki baron sa ilang tamapi. Ubriu baka briu. Kibla what shua ki marau blei baka hok jong blei udan ka testimony. Nak yang hang ni uwe ni kita. Bangam ong bangala ngampat la haduk mentang ngarang yakun. Ngayakun bangan la utra penla. Nampak la mo yo pi ong la lut hab ya kun hab ya le ti amen ti wat gi mau beli ko hok jom kini ki ber salang tam hafi ujisu ubakren ulong ujisu ubabaro ki bu ong kadebe baro ka bau ong ka badebe la da su ong manu ngin ong kata la banum longru ni bau jisu ong kadebe ki brewi ki banget I bawa cha ki mau beli hok tu ngio I ki kiu ki dang roi ki dang man ba ki ki tugin ma ailat je ki ka pop kan kejap no nak ta dong ong hapan yit ding hapan wat la di ka ka pop ka bayo rung ka do no cha jing im janga bahkan penyak lat la ni pen telot no ka jing de janga ba do blei Kaya kita keblak ni no ika cakap beningkong bang ju asu Blei mensua ningkong ulok mensua ningkong udan behakmat jonga hani menta pada de syukum ta la change pada position la change to Blei lawan kamadian lagi ki wan hasua na tada kadeyangi banhap ban perkat ba badadan kami hapan kelaba bikin mau sa im David hakasam san puai usul tu ri Kumusim, usong kakat usensyal, ulaban lekat pamon. Hendai, ulek kawik kam gapa pensusi ublei. Takapop tunga jingklim. Hadu undawan, unang itu lopa, unatan, ukudau ya takapop ulek kumtas kendit benriu. Ublei pun kendo, ukala pamon, uto kasam san puai. Barang tu ikum nu uduai sublei kajingkala pamon. Amen. Nginum ap hadu ubriu jong Blei nak briu jong Blei kan wan ong yang kan ong nyapi. Ndai ngi hingi tip hang nu ka bentar ji im jengi baka pop kala kejap no sing e jengi yu Blei. Tugit kedit benriu ngin yang jot no. Banginum ailat su. Ngila ailat borok skapta. Lasdang bagkedi ka jaka ka jong Blei ni mentah nginum ailat su nginong kenria. Blei undan be hakmat. Blei unlong ningkong, Blei long ningkong. Masuk kata kadon kam yang I kum ki banget pengen le. Mdei ta mengin tun mau ngi don kam palaju Blei. Mdei mengin im ketun sedang mengin im ketun jing im ka bagi ju im mensua. Pan IT sai la di su Blei. Ni don kam ru ban le yu ngi don kam ru ban kala pamut nakano bengin le. Yo kade ka pensusi Blei. Pensusi Tiada boleh ngitip kau buat pensusi mensiap makut buat perlip kading. Katu kakti nang tu kabakren ya tu bapuli ya tu khot. Ya nakah bapuli tu khot. Buat perlip. Dai mangai ban perlip. Dai manu nak pedeng jungi ki ban perlip. Umdan manu pula ban perlip. Umdan te manu. Jangan jinga dai jung ha problem dan manu bala ban ketak. Kadih manga banjiat. Umde kinong yalam jonga bagi keren ke pangam sultanat lani ki kiniet ki mai ki pen bet ting kilong ting kamde ki jing keren jong ki kamde ki jing le joki yang kile kabetab ki so jan sanga kitong ki jing kile hendai maki kimde ka daw bangangan jingai no try hendai ka jingai juga no try kadih daladi hi bangajiat pan jingai no daladi ngaji nakatagada mga ailat yakapop bagan dia pun kejap sikit sana nakatagada ngaji ngaino tungin kendit benriu
tungangan kendit beriu, tungangan kendit beriu lang hakan ikan ski, batngin sutu, bangin ken mau, bamu yo don kanu, kabangang ale, pipile ngang ale, kabalong persyak yublei. Ngipin susi mensimbakut, ngipelip mensimbakut, ngisyak kapop kan sensyaranga, nakatagadaw ken kading kalas dang banja, kading kusung mensimbakut, kalas dang bandu, kalas dang banja. Oh, kiba itong try, tongnya pet jala di sport, tongnya yet la di sport, hakanu kebentar kejing jongi, ngelek kanu kebangi ailat kapop, bahkan kejap. Ya kajing jongi lanikan pelip no ya kading simba ko jublei ko don Hapoh jongi tong ini inyo ladi balada ka don kung gata ngin kalabamut kung makalabamut sa imdebet pantanna yami ablei yami ngalalepop create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of your salvation, and renew a right spirit within me. Amen. Ni hap kambe sa iki jong blei. Kumakron sa kri jong blei ileza mane. Ni ham don kam ka presence jong blei. Ni hap be sa iki jong blei. Ni don kam palat. Ni be tan bon sa iki ho ngam ong ba ngim don kam ni dag de gibriu ngi em ke pati sibong jing don kam heningit kan mau bade. Ni kam don kam yo. You come don't come you. You come don't come you Blei. You come don't come you Blei. Yin pechu shu pada ke bangang di bele ke ni di bele. Yin IT si ladi. Yin IT si ladi sa Blei. Dengan wa di khamat man kasi. Dei ban kut no. Dei ban bu gap. Dei ban don gap. Dei kibalik to exam don gap Dei yo gap ban krekot ban yo ban no ban krek no takiwi handai berublei don gap. Aku abanong ya ladi, but ingilang with God there is no gap. Hakisinga dei jungi ban ublei don gap na marba ukwa ya piba denga win the white klem da port. Ngin wat kapat ju klem da port in the white klem da port. Ngin ban ka tiju ngin puli ka tiju na mar ka dega jing ban kan jam sem sagi. Ngim la banong ni. Ngan salik lah saya pi bentar singa taj palat. Kedua juga lah bentar ngan kau banong ku kibangit kibladon mensiba ku jomlei upan ki yang lagi. Ulong begi Shong iki jat jong trai. Pelut por duai ya keren batu. Ngaju ong ketika we namari so ni we brio jomlei. Prayer is not talking to God. Jindoi kam dei ngakren new Blei. Kata ka di babak la. Prayer is talking with God. Ka jindoi ka dei piak kren bat u Blei, dei sha u Blei. Dei ngakren tang manga mo usus gap bet. Henry ngakren ngasngap mo uru kren. Ngan di binyo sko do uru. Ngadi binyo solo. I talk with him. Is not talk to him. Ukwa banong ukwa ban kreni nakatang hapan IT siya ladi tegani ka jido no yakata ka jikset ham Hapoh jongi kala ban don bentaru bat kata ka jing IT jongi kapor so Blei ka jing dei jonga ba jongi sibet don Blei ngim don porsu ngim don porsu ya ngim don porsu ya Kin mau disu hagit ke por kat dang dan kan ke partai ka jayu. Ka ministry ka bakrao hadu ka tata. Ulai kamba, ne? Busai ke san hajar. Bod ke Henry. Ujisu ude ublei Henry udang don por pade ban syong bat ku paju. La de blei ke baro ulet pade sa ka jaka bakam kenja. Sa ka jaka bakam klau usyong hang ta uyakren bat ku paju. Uyakren bat ku paju. Ngasay ong ketika wingong lada Blei, Jisu pada Blei, ule kata te kumnukin mga ken, kumnu mangiken ki konjo Blei nginumle, ngihapan tan kapor, ko ki konjo Blei ngihapan recommit to seeking God daily. Let us recommit to seeking God daily. Tongin IT siya, when what you Blei man kasi. Umday kat no slam, henday kat no pisyong.
kan no daga no chisana kumno ne am dei ban ong pada pendap rutin ka rutin kam de badu ble kan no bile kam de ka rutin ngayang hang ni kan kam de ka rutin man krentin jole ngayang hang ni na mangatip uble kwa ban kren sengilang ngasim ya ka kumta ukwa am kren ngilang kret ben ngilang de ka rutin tang belas pha menung le ab de kata Pi ngihapan sutu nakata daw pet udibet ong kumlo ka sam arpunyo haka sam arpunyo dibet to ni puli sam arpunyo sutanat ba sam arpunyo in puli ngala tho ani kidi Bible verse su sap nan puli nang ni sap sam arpunyo nadukat khat ba saw hadu ba pra udibet ong kini sim dibet ong kini kitip ngalapan na utraya kawei ngalapan na utray kawei tang kawei hingakwa Bansong hagaying utray baro sirta. Bansngo pela hangta ya kajing ba jong u bat ban kerpat ya kajing halam jong u. Hakipor kajing jejar un ai jakari yang un sumar khop yang haka temple jong u. Bat pelos kem yang ha umos yang bajong. Kupta nganyo job halor kinong sun kibaker saudong yang ringkat bagi jing disa jikben ngan ai ke jing kina ha temple jong ngan ruai ngan yaro yu trai tus ngau yang atrai haba ngakot kerpat yami isen ba jubab yang haba me ong wan ban mani yang ngajubab ngan sawan atrai wat buri iladina kata kadi kadolu sim debit ukwa bandan haka jing dan jong utrai ukwa bandan bansong haka present jong utrai nakatadaw mga mangiru ngidon kam ya ka present jong utrai ngidon kam ka present jong utrai man ka klip mat ka jing im jongi ngidon kam ka present jong utrai nakatadaw tu ni IT ladi habangin wat utrai man kasi haki jing duwai ngin pulut por haki jing puli ka tin jong ngin pulut por abat umdei tanga por ngidon kam Umdi tengah por ngadon kam ka ngan let sutrai banduai kam jerong namar bali ka jingdon kam ka bakam he kam dei kata hani ga sutu ngadon kam banyak keren batu ngadon kam ban pulut por ka jingduai bangadon kam u ban ya sko ya u ka ibu dan bandong bat mo ngarung an keren u ngidon kam yu blei ban wad u namar we need him ngidon kam yu Umday tang kay bula ban le ta jonga kay ula ban ay nga umday kata hindi nga kwa ati nga kuha ya nga kamdon kam yu ka presence ka jong amen praise the Lord ngin pechusu dan sakani ka weru lara ka jinglong jing im jonga ne jongi kelas dang hiar ka jinglong ken jamin sim tungin pai ngin pai suman simba ko jomle tungin pai suman simba ko jomle ngin chanya hau ba on pentebit ngi nai bor ngi Laban im gajing im kristan ka bajo udi min simba ko jomle te uba don po jongi uba ublei la ai ka ski ba pi bat ngang la piang Jesu min simba ko jomle wan ban shong ha ka met jong pi bat jonga nakatadaw tin jomle ko ka met jongi ka dei ka ying shong ka temple min simba ko udan po jongi ba une yu uni harap un pengen, un hikai, un aibor, un pensle yangi. Udah min simba ko jomble, uban ay yangi kata bor Laban im ka jingim kristan, ka job. Ka jingim kristan do penso hayu blei. Dan ka por naman ki persyang da ka bor la jong ting, persyang da bor la jong ngin le ki ikin taw tay nakataka da ngimpoy sano. Henry Laban poy da ka bang ngikin mau men simba ko udah mau ubanyarap yangi nginum Laban le da benta jong Blei klem men simba ko ta bola jong nginum la bat ban bot yu jisuru kalau ngaba klem ga jingarap men simba ko ban bot yu jisu ngin tat no la daw men simba ko Blei menyarap yangi ngin tat te jing long priu ngi tat tang gitu ken ki full time tang gitu ken ki badai kinong yalam tang gitu gitu teh nding hate badai tang banget te that pi makite ki la angat ngam na henry genau ba piru pidon men sim ko jong Blei kumno pichu that kumno pidum men sim ko jong Blei pidang so men sim ko jong Blei ya rap ya men sim ko Blei ulong lak loy ben ya rap men sim ko Blei
Udan banyarap yo banget ya banget. Kalau tambah ngihap ong yo banduai badong yarap yangi. Wang mensim aku jong Blei unyarap. Nginum man tat, nginum long spiritually worn out. Nginum long spiritually worn out la tat. Nginum long utama, nginum tat kajing tat bakin jalan sim. Ina page pang Jisu ru kadi kawang yu ish pang Jisu, Jisu pade ushania hano ha Blei upa. Jisu shania Blei upa banle yu na unta banya lam yu ha kajing syakri. But Blei upa pan kup yu nakabor. Jisu udat kam yu Blei. Mapibat mga padang idan kam ya umansim ko jong Blei ya kaba Blei ulai. Try Jisu ulai hangi habang ipriang yu Jisu kadono jangi. Ngidon yu. Warga ni kejakam ni Shillong hang ni rudan bat pibat na. Shillong Hapoh jangi. Kat pipidang skap kani ka ketien ru. Dan lepeng jong pi sedang bendesan. Ka bi pastor kan ka den kam dei. Mano uta baong hapi kum tau. Dia mensim ko jong Blei. Yo kanu no bi pastor keren ka di babakla. Mensim ko jong Blei pesutu ya pi. Dia mensim ko jong Blei te. Uba pentip, uba hikai. Uba batai, uba yarap ya pi badiangati. Nakatakan bagi don't come, we must rely on Him, rely on the Holy Spirit to help us live, or to equip us to live the true Christian life. Kajing im ko basisya kumu Kristan. Apostle Paul uang kani kawete, uang badan kabor kabaya, yarap ya bula ban im kumbau im. Usakri ko ba usakri ni katan kabor. Bakata kabor kabayarap ya Apostle Paul kadi kaju kabor kabayarap ya pibariang. Kadi kabor men simba ko jong Blei. Amen. Umday. God is not a respecter of person. Simba ko Blei mo tangi pastor Carmelo pi na mar ngalakot ya man sakri yang nganyarap tangi tangi Em. Blei umlong kumta. Hanya pidan kanu kapapitmu pikwa banle na tagaburam jong Blei uyarap ya piru uyarap lang oh but only ban sakri u Blei ni pidan kata do lo jo pi ni pikwa sakri ukloy banyarap panjab dimensim banwan lam dimensim kodor saka hima jong Blei banyak slok kiwe banikai ketin Blei bakum kita ki udat banyarap te ukloy banyarap umensim ko jong Blei. Jisu ang pimla banle klem mga utanat mla ban siso klem yasno bat huding ba. Nakata mga ban mapi ginumla banle lalu mensim ko jong Blei unum yarap ngi. Ngis do ru ngilong kitu tanat la penyaso bat kamet. Belum try Jisu, ne? But umensim ko jo upada ubai bor ni, papenla ni. Larangin pasal tu sebenarnya kanu, kumnu Blei pendan kam yang ni, kumnu Blei utri ya kejing emri, kumnu Blei, utri lembah jongi, idan kam ban keli no Blei, kumnu try mekwa, bamen le kejing emri, kumnu try mekwa ban le lembah kejing emri. Hapoh le kejing emri pi ba jonga ki para bangeng kwap long pi dei ka ban le ha pi ba hanga, re lembah jong pi ba jonga ban le skiwei. Dei ka sakut hanga nakatara ngong ngilang meneng ngong ngilang ngihapan long kom tati. Te haki kra ki ba pei. Bahkan pei no berkan tut no skiwei kam dei ban hap ka hemadan henre kan tut no skiwei. Kataken ka kabadan kam na bantajonga, kabadan kam na bantajongi. Blei kwa engi balong kunta. Ukwa. Mensim ko jom Blei ukwa ruban snai ka basapo jongi. Mensim ko jom Blei baudan dengan ong kabor. Hendai ko ki ba jong tai nga ong yala di ba ngilang ukam kwa bagin don uso jong Ukwa yang i ben don uso jong Hapoh jongi kajing kajing ben kajing suk dia sa slam kajing lesbon kajing ha kajing ide kajing jamnut kabor haloladi. Kita kendai teli kejing long kibang mensim khut dan ukwa bindan emde tang kabor henry kini pada ki usok jong udam dan ni nak tadon kam usok ngah ong yala di no ngadon kam usok jong mensim khut bah juga por ngadon kam do kabor mensim khut kantot
Bangin syakri ya ringkat uso jong mensim bangin syakri ru ya Blei. Hapoh syakri Blei bangin syakri para bangit. Ringkat uso jong mensim bat syakri ru ya ki ringkat kabur mensim makot. Bangin long kajing karku. Amen. Ya pet susu nak tin Blei Muslim la jandap hi to ngin IT thamai. Nana pen thamai ka jing IT jongi bangin syakri yakiwe. Balai la sedang ban kejap no kading. Let's see mencuat tengir hamba ngikloi ban let ban syakri yakiwe ru ngikloi ban yabe. Syaki eki jungtai ban let ban yasulok ban let ban duai ban let ban entah ken mo bon ke ike ite. Ni ailat ngi syak utrat nyalam bengi bat ngilek ngi syakri we ndai suki kata kala sedang do na ka jing im jonga kasang do ka jing im jongi kata ka true commitment dengan syakri we kala sedang do na kata kana lagi kuat ban perhembiang bahkan ing biang kat plu biang kena ding ka jong sim ko po dono jongi kalau ngin sedang biang ban syakri we ngin sedang biang belet biang ban syakri biang we. Apostol Paul utos ki nong Galatia le nong basan kat lai sap. Galatia le nong basan kat lai oni. Do not turn your freedom into an opportunity for the flesh, but through love serve one another. What I'm jing like lo jong pi kan long ka jing ai lat ya pi ba phlek kat ba man pen so bhai ka do. Handai ta ka jing ye to ye syakri markel yang. Syakri markel yang te. Ni ha ban syakri te markel yang te. Tunginya pen ki biang yala dia, tunginya pen ki biang yala dia, bangin syakri ki wei. Haba ki wei ki don't come. Aku pergi don't come. Nak mau ke ibu zaman ni, mau mendai bang sarong boleh tu. Mani atu, bagi dia long personal jonga. Mani atu pinam tak burung Blei. Mani atu. Para marjan jonga mendai. Keren yang abai tayo. Nomor nga ong imang lit si jingat sel. Ni yung atang lang kaplit si kakam kakam kerki. Ti yung tangba. Ikenal lang yang hajing duwai. Ngasi ong bit lagi man kasi nga duwai tajong pi. Long makendit. Siyang man kasi duwai. Kataro kaway kadi si syakri ko ki khon jong Blei ba pia sa ban jan no to duwai lam na takito ki para ban jan jong pi ba kiru ken pli ka no ki sutrai ken ai ting jing em ki sutrai ba kir ki yo em ngang perkat bin man keli ko ta ngang kwai na ban tip ba nga duwai ta ini ma ihi og duwai na kata nga pelat no nga sa ong nga duwai ta jong pi ko long jing jong pi man kasi dei ba si og man kasi namar balai nga kwaru kitu ke mo kin yo em kin bakiru mo kajing pendem kalau kiru kanu nga sautu ila di kajing kodok kajing pendem ngalong kum ni kiweru kan sautu kan ki don kam kajing pendem kataken ga don kam amen mo mdi nga ong mo kaning ya tu pin pagburam jong Blei mo ya tu pin buram Blei mdi ke mo na tagaburam jong Blei nakatakan ngin syakri ki we dam dei kajing duai ru ngilet syaki ban yakran bat ki ban slok bakit ngiyok lat ngilet kata amen kata ka ka ba Blei ukwa yang kwa ngi bele krang bakat tukar kan hembiang kan ding kan ingbiang kan pluk yang po dono jungi bat ngi kan klang kan puru syaki we tapi ngit ong amen ade umdan amen ta si praise the Lord hallelujah amen to Blei nyerap yang hilang. Kabakado mentanya pet. Kabakado pada kalong kumni. Kabakado pada to mangilang iwe in IT temai pijing imjagi sutrai. Lada kading kalas dang ban lip. Kajing rehem kam dan syu kam ing syu kam plu syu. Ngasutu bangadon kam ni don kam ban IT temai la di sutrai. Rededicate your life and my life to God once again. Tongin IT temai piang kajing jong nga ba jong pisau try. Dei ban ong la IT men suak atu la biang. Handai man kaski nga kwa ban IT temai nga la ban IT temai kajing jong nga try. Namang long tangu brio. Menin nga la IT hene hapring menin bat kang ni ka jakam nga yang ni nga lale ayu pade.
Yo le ke pada bangala pensusi de atau kam de yang kelabumut yang betul mam bat ban IT temai yang LD su bah bang ong kum ni dengan mut pada ban ong bah ngilek kat bamon lek kat bamon lek pop hadin pada pan mahap yang pan mahap so kam de kata ngamut kum ta hande jinglong bri ngasu tu bat ni su tu batang dapur ngi pensusi yo Blei nak kata ada nginum sus kapjar ngin IT temai yang kecing su try ngaku ban IT temai Kani ketiga segi bangin la ban shim ya kata kecing rai bangin IT temai ladi sutrai ngin IT temai ladi ngin IT temai kecing imjagi sutrai but ni dong try disu hadu ba mendawan ngan ya ini ngan ya sa bat me hadu ba mendawan ban shao ya la manu na pleng jopi let's see kalau manu lok nakalok ladi ki kod kim tre su handai mapi wat long kum ta bot bet namar kade shimet te yang kade shimet yang ndai kade shimet kade kade jong apa Blei pakai ibu Blei ukular kade shimet yang apa pi kate hang te kabaun sa ai pi ba yang ki pulit so ne abneng por kren ta jo pi kade shimet Hake yang pa jong ada cibun pulit song ne. Lata kam dei kam tangan jen le tu lupa pi. Wong try jisu. Dengan le jisu wa ban krek jakam ta jopi. Bahadin kata sawan pat ban syau pi. Bahang ta bangang adan pi pindan kat lembatnya. Upun krek anta jong pi simet. Upun krek anta jong simet. Nak kata kadau. Dongin boot bek you try jisu. Yen bot be trajisu. Kum kita kesenran ke bersisa ju ban up ya kata kasih jeng wan ju. Yen up kata kasih de jeng wan trajisu. Yen up kasih ma ulajan ban wan ngi pen krek ya ladi. Nak kata kada ngim de ban klet ke tujung rai. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. Kat nungod nangi bakwa. Banrai lang bat nga kani jeng rai suap ngan IT biang ni pastor dani. Kani kajeng rai bangan IT si sayu try jisu kajeng imjong apa kajeng imjong pi. Pangi ongin rai kani jeng rai dadu kadon nong malakut jemot ban bot yang jisu. Toki ngakot biang kini para jong sopas. Ngin rai tekan ni pastor sa sim nok ma pi. Mo ngin rai kani kajeng rai pastor sa sim nok pada mai ikapor keblasa. Ni apostol di dan kadon nur pila sim. Ali ngait kini para jong. Kini ki para jong. Kibangi rai lang. Ngin rai lang iku lang ni baro ngin watu ni yang lang kani ngin wai dak paringen wai khasiru ngin wai nak dono jogi baro bagi kwa si saban bot jisu ngin bot jisu ngin pai din tarhadu utrai jisu unwan ban syawi nakani ka perthei song basa amde ki jaka songsa ka perthei song basa bagi song sipor amen haleluya ai kibo I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. I've decided. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Just one second. Up kediang ko so ha up. You will turn to one another. Hot. Don't be so, up there. You will turn to Bagi one pai another wei and say, I have decided to Ngin follow plai Jesus. wei ngin ngalakut cuma As a testimony. ngalarai. Yes. Ngalakut cuma ngalarai. Tu nya pai wei tu nya pai wei. Yes. Ngalakut jengmut ban bot you
Jesu Shisha Alakot jeng mon ban bot you Jesu Alakot jeng mon ban bot you Jesu Ngalok pai din Lucky way kim train Lucky way kim tren Ngamar way ngan bot Lucky way kim tren Ngamar way ngan bot Lucky way kim tren Ngamar way ngan bot Ngalong pai din Ngalong pai din I have decided one more time I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. ความบันเลขนี่ก็ไว้เด้งังเฮ็ดโมพิเดียเป็นจุรงี้หังนี่เงี้ยดอนชียงกว่าเด้ตัดเสกนี่วันลังหัดจุงี้อง I have decided งามารวยกัน decide ตามบ่างี้กว่าเด้เขาบอกกับ Bible as for me my house we shall serve the Lord hallelujah yes that's Come on. yes Family, Apostle. family. Ali Dayur Ali Family. Ali Dayur Sharon Yang Ali lang to. Julian Siang, please sisam. one lang baro one lang hang ni Julian pidang surung mentah kidang long kay long yeng Ali Dayur Ali Sharon ngini yang lang ni Pastor P tay Come. Tangi ngide siyeng mangi Ali Sharon Ali ngini arwai mo Pastor Okay. ngini arwai yes come Jadi where are you Betty Oh, support. As for me and my house, we will serve the Lord, as Joshua said. This. Yes. Decided To follow We have decided. We have decided to follow Jesus. We have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. No turning back. Still we will follow. No others leave us. Still we will follow. No others leave us. Still we will follow. No turning back. No turning back. Sa pagsisiyang nalakot. Nginakot jeng mon ban bot you Jesus. Nilakot jeng mon ban bot you Jesus. Nilakot jeng mon ban bot you Ginong Jesus. pai din. Nginong pai din. Dalilim. Nginong pai din. Ginong pai din. Nginong pai din. Nginong pai din. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So in Pai, she we wait. Kat pa inang doon, family, no? Kajing jong Blei kupa. Kajing Blei pa. Kajing jong try Jesus Christ. Kajing try Jesus Christ. Kajing selok jong mensimbo koi. Kajing selok mensimbok koy. Kanlong lembat pi. Kanong lambat pi. Bat kiriu koi. Bat kiriu koy. Kaleng sodong setelah kepercayaan. Lang sodong sa tak percaya. Mentawat sebam jukut. Mentawa sa bab ko. Amen. Amen. Hallelujah. Where am I? Hallelujah. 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 Amen. Amen.